Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Lai ngut ki briew ba la suba ba ki dei ki mynder Bangladeshi, ba la kynnoh ba ki dei kiba wan rung be-aiñ shapoh u pud u sam jong ka ri India lyngba ka Ri Lum Jaiñtia, ki la shah bat ha ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Mawryngkneng Circle ha ka shnong Mawryngkneng ha ka 27 tarik u Nailar 2026, ha ka por kumba 9 shiteng mynmiet, hapoh ka jingïalam jong u Political Secretary u Kynsaibor Myrboh, ha kaba ki la kiew da kawei ka kali private Hyundai Venue na Jowai kaba don ïa u number ML 05 AF 4614, ba la ñiah da u Sansuma Nazari da ka jingthmu ban leit trei bylla sha nongbah Bangalore. Ïa u nongñiah bad ïa ki lai ngut ki mynder Bangladeshi ki la aiti noh sha ki pulit ka Mawryngkneng Police Station ban leh ïa kaba donkam katkum ki kyndon jong ka aiñ. কাগজ উগজ উঠাও। জি স্যার। কাগজ উগজ আছে কি নাই? হ্যাঁ স্যার। ডকুমেন্ট আছে? হ্যাঁ। দেখাও, দেখাও। कहाँ है सब लोग? सब लोग कहाँ है? कितना आदमी है इधर के लिए? कितना आदमी है? इधर आओ। ओए, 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 ओए। कागज उगज दिखाओ तो। हाँ, मोबाइल में। हाँ? मोबाइल में। दिखाओ, दिखाओ। उधर है। दिखाओ, जल्दी दिखाओ। आधार कार्ड है। दिखाओ मैं। देखो, कागज कहाँ है, कागज? लेबर लाइसेंस और ऐसा मांगा। कितना आदमी है ये गाड़ी है इधर है? कितना आदमी है? बोलना है। तो खुद बिन कैसे? खुद बिन, खुद, खुद आने, खुद, खुद नहीं, खुद। Rkang, rkang. दूसरा आदमी कहाँ है? बांग्ला से? नहीं सर। हाँ? कहाँ से? संग्राम बिहार से। दिखाओ, डॉक्यूमेंट दिखाओ। अभी मंगा रहे फोन। ओए, one minute, one minute. भाई सर, नहीं, नहीं भाई। नहीं, नहीं भाई। कहाँ से? बांग्ला से ना? हाँ? कहाँ से है यार? Nga wan ïalam na Jowai nga. Te wan ïalam Jowai, mynta kylli bha mynta ïa ki wan. Mushkil la ki don, ki don ki ID baroh jait te. Te pani me, me la check te. Eh, ID दिखाओ ना आप लोग का। ID दिखाओ। Me da kali private leh, me wan kit leh. Jumut ni. Oh, ïoh booking te. Ïoh booking. Te me la ïoh, me la i ka ID jong ki. Ong la don la book ticket hi ayu. Me la ïoh nam ka ID jong ki. Ong la don ID tang nga pynpeit te. Eh, leh 8000 tyngka leh, leh tang ba ong briew leh busa men die noh leh briew leh. Duna kam te ngi. Oh, duna kam leh men die briew leh. Oh, duna kam. Une bidi kilo i gari. Une shi bidi kilo. Oh, nga tang ïoh kamai te ba. Oh, tang ïoh kamai te 8000 die noh briew leh. Ha? 8000 tyngka me la die sa bynriew. Em leh ba. 8000 tyngka die sa bynriew te me chais me leh. La pok me long yang phone nga ai ngai me 8000. Da me shu duh duh kata myndi je bynriew me pynrung ïa ki dkhar Bangla ngan ai ngai me 8000. Ma me wan kit, ma me ba pynjot ïa kane ka khyndew ka shyiap jong ngi. Dei kine ma me. Nga kit na Jowai. 8000 tyngka. Nga na Jowai ba. Nga na Jowai. Nga khlem rah na border ba. 8000 tyngka. कहाँ से है बोल तुम? हाँ? कहाँ जाएगा? कहाँ जाएगा? कहाँ से है? हाँ? क्या? बंगलोर? बंगलोर जाएगा? बंगला से है? क्या नाम है तेरा? हाँ? क्या? आलिम। आलिम, और ये? सुजन। कहाँ से? बंगला? बंगला से, कहाँ से बंगला? तुम कैसा मालूम इसको? कैसा मालूम है इसको? इसको कैसा मालूम है? ये बंगला से लेके आया तुमको? हाँ? कहाँ से लेके आया ये? कौन तुमको लेके आया इधर में? हाँ? हाँ? कबीर है ना? क्या है? कबीर। कौन कबीर? उसका नंबर फोन है? हाँ? कॉल करो मैं अभी। कहाँ मोबाइल, मोबाइल कहाँ है? मोबाइल भी ना है। ए, कैसा टिकट बुक करेगा, फ्लाइट टिकट? तुम बोला तुम फ्लाइट टिकट, मैं ong la book flight अब। Aba ki ong ka railway, हाँ? Railway kin book, oi. Railway? Oi, railway. Documents दिखाओ, कैसा बुक करेगा बिना डॉक्यूमेंट्स? हाँ? Ma me, ma me, ma me ba chulu ma lane. Aha, aha. Phone ïa no, mano ba pynrung ïa kine phone ïa uta. Ki wanrah na, tip la shano, ang hadang Mano hotel. Wanrah me? Ki hotel ki Me, me dei nong jait ïu me? Ha? Me dei jait ïu? Nga na Assam tang nga ïoh kurim sha Jowai. Me, me dei nong Assam? Ha, nga ïoh kurim na Jowai. Nga kha sha dei ïa Shillong. Nursery. Nursery. Phone, ai, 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 information kine sha ne, kumno me wanrah ne? Te me ithuh ïa kine? Ha, ki wan na hotel, na hotel. Hotel na ïu? Ha, Jowai. Hotel Jowai. Hotel, ki ïeng hajan petrol pump. Kit ïu ïu kine, kit tiar ïu ïu. Ki don, ki don bag re, ar tylli ne. क्या bag, oh, bag में क्या है? वो डॉक्यूमेंट्स है? Ki hap. हाँ? क्या है? डॉक्यूमेंट है तो। हाँ? क्या है कागज? आधार कार्ड है। हाँ? आधार कार्ड दिखाओ ना आप लोग। आधार कार्ड? आप बोला आधार कार्ड है। बंगला से आधार कार्ड बनाया? बंगला का आधार कार्ड या इधर का आधार कार्ड? नहीं, नहीं, हिंदी बात करो ना। क्या नहीं ना? हाँ? मालूम ये जगह क्या है? हाँ? Me tip kane dei kaei? Me tip kane? तुम मालूम है ये जगह क्या है? हाँ? तुमने मालूम नहीं ये जगह क्या है? ये Hynñiewtrep का जगह है ये। हम लोग का खासिया आदमी का जगह है ये। ये बंगला नहीं है। Nai di kilo. Ha? Ma me liah ba di kilo, ma me ba di kilo. Tang 8000 tyngka. Kane kilo la mi di mi. Shi sngi ruh nga la booking 8000. Kumno, kumno, kumno kali tourist, kumno ka private, kumno ka tourist. Kumno ka. Nga kaba ïoh lai hospital ruh nga leit. Ha? Tang lei booking te ngam ju ïeng. Ngam ju ïeng ïa u. Me pynshong ïa ki briew kali mem tip ba long kumno. Ki dei nongpynïap briew leh, pynïap ïa me. Mem tieng ra. Tip dei ne noh ma, me shong kali jong me, me tip ne. Ki ISIS leh, nong to sir, nong to sir, nong to plang ne. Tip me shong kali jong me. Ha? Ha? Peit ba nga ruh duk, kum kaba ïoh kamai te. Me kamai. Pisa, kamai ND phi, in kit phi dkhar Bangla, pisa lah phi mynta mynta. Ha? बंगला का आधार है क्या? बंगला का आधार है। बंगला का आधार है। बंगला का नहीं ना? तुम कहाँ से आया? बंगला से ना? कितना जन आया बंगला? ये तीन जन। तीन जन। ये और वो और तुम, तीन जन। बंगला कहाँ रहता बंगला में? बंगला में। क्या नाम बस्ती? ढाका। हाँ? ढाका। ढाका। तुम ढाका से हो? और ये कहाँ से ये? मेरा पापा है ढाका। ओ, तेरा पापा है। ओ, ढाका है तुम भी। और तुम कहाँ से तुम? और ये कहाँ से है ये? कहाँ से तुम आया? एक साल, एक साल। तुम भी ढाका से? क्या काम करता इधर आया ढाका से? बिजली काम करता। हाँ? कबाड़ा काम। क्या, क्या? कबाड़ा चुनने काम। कबाड़ा चुनने काम। और ये भी काम करेगा ना क्या? हाँ? इसका उम्र कितना है? उम्र कितना है ये? 14 साल। 14 साल में काम करेगा? 14 साल में तो स्कूल जाने वाला लड़का है। करेगा, गरीब आदमी पेट उधर। वो बात नहीं। नहीं। तुमको देख के तो सब ठीक ठाक है। नहीं। 14 साल में तो तुम, अगर हम, ये तो कानून में देने से भी वो फंस जाएगा। मालूम है, 14 साल में। 18 साल होने के बाद में है। अच्छा, Bangla tip sha no le. बांग्ला में तो मालूम नहीं। इधर हम लोग का इधर में 18 साल होने के बाद में काम नहीं होगा, ऐसा काम करेगा। तुम्हारा बांग्ला तो नहीं मालूम। टनल से या कहाँ से? पहाड़ से। कितना आदमी दिया उधर में आने के लिए? कितना लिया दलाल उधर में? दलाल कितना लिया? पैसा कितना लिया उधर में आने के लिए? 21,000। कितना? 21,000। कितना 21,000? Katno lei 21,000? Kumno mem tip ïa me kit khar Bangla. 21,000 कितना? मतलब कितना? कितना 21? 21, 2 1। 21,000। वो कौन आदमी है वो? क्या इधर का आदमी या उधर का आदमी है? उधर का। बांग्ला का आदमी। क्या उसका नाम? नाम क्या है? हाँ? कबीर। कबीर। क्या वो, क्या अली है या क्या है वो? कबीर क्या है? कबीर। मालूम नहीं। हाँ, लेकिन कबीर उसका नाम। तुम उसको कहाँ से मिला तुम उसको? ये हमारे को नहीं मिले, उन लोग का साथ। हाँ? उन लोग के साथ बात करता, हमारे साथ बात नहीं। ओ, तेरे साथ नहीं बात करता, खाली वो लोग बात करता। मतलब तुम डायरेक्ट वो लोग, तुम लोग खाली पैसा दिया या वो लोग ही तुमको, उन लोग को पैसा दिया? वो लोग दिया, हमारे को। कौन वो लोग? कौन दिया? वो जो कबीर को हम दिया। तुम कबीर को दिया? हाँ। ओ। तुम कबीर को दिया पैसा? तुम कबीर से दिया और वो दूसरा आदमी को दिया। इसको दिया। इसको ही दिया। इसको ही दिया, मालूम है। मतलब तुम बीबी कहाँ है, बीबी? बांग्ला? बीबी ढाका में? ढाका का कुछ काम नहीं ना क्या? कैसा ढाका में काम नहीं है? इतना बड़ा शहर है, इतना बड़ा सिटी है, कैसा काम नहीं है? Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Smart card ha yung dorbar. Sa shisien, wa mynstep ka sngi. Is, kata ba smart card, sngewbha sang ka. Sngewbha mar ka, ta ka MHIS. Mo. Ïoh jingïarap ha sa la liang sorkar, khamtam ïa i kjut ïa i shitom. Ni kena hap sah dai sah mo. Em Aadhaar, em MHIS card pi. Itu em leh ïa rektar kata. Ïa kane khon phi hap admit ïa ka sha hospital, te hap leh phi ïa ka registration. Te lada em phi da ka smart card, te sngewbha shuh. Oh, doktor kan, bah, ya. Ïa une khon phi hap leh operation ïa u. Te ku em kam to hap pynjan ïa phi ïa ka poisa ka taka. Hap leh operation hi. Te ma phi em MHIS card phi lane ka smart card. Te nga tharai em bai awri awri phi. Ri na pa ngi mon leh ïoh poisa u sumar ne khon. Ap mynta ne ksiar ïoh u sumar. Khublei shibun ma. Kat o ïa la to pyrshang ha fu. Ïa. Ïa kam ma ïa smart card. Oh, kam te. Khublei shibun. Mo.